Mynta ka sngi da ki spah spah ngut ki nongshong shnong jong ka Longluwit Nongjngi kaba hap hapoh Raliang constituency ki la pynïasoh sha ka Voice of the People Party. Ha kane ka jingïalang na ka liang u Bah Ardent u la pynshai paidbah ïa ki nongrim ki ka thong bad ka jingïohi jngai jong ka party na ka bynta ka jylla. Ha kane ka sngi wat la u slap u la ther, hynrei na ka liang ki paidbah jong kane ka shnong ki la wan ban shahshkor kyndiang ïa kaei kaba ki nongïalam jong ka party ki don ban pynshai sha ki. Ngi ngin hap ban leit sa sha kawei pat ka shnong sha Mynso. Ngim shong thait, ngi leit kylleng kylleng na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Namar ngi da thrang eh ba ki paidbah kin ïoh ïa kata ka jingpynshai, kin ïoh ïa ka jingpynsngewthuh, khnang ba ngin ym sah ha ka umdum, khnang ba ngin ym sah ha ka lyngngoh. Lada ngi shu ïeh ïa ki paidbah, lada ngim hikai ïa ki, lada ngim pyni ïa ki, lada ngim pynsngewthuh ïa ki, ki paidbah kin shu kut sa tang ha kata ka jingsngewkut lad. Ki paidbah kin sa shu hun la ka hun ba, o, ngim lah leh ei. O, ka dei ka mon ka jong U Blei, ngin leh kumno, sniew bok, ngi ngeit sa tang ha kita ki jingsniew bok lane ha kita ki jingkut lad. Hynrei ngi kwah ban ong ïa phi ko ki paidbah baieit, kano kano ka jaitbynriew kaba khlaiñ, kano kano ka ri kaba kiew, ka dei namar ba ka don ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki nongïalam kiba don ïa ka rukom pyrkhat kaba beit, ki nongïalam kiba lait na ka bamsap, ki nongïalam kiba don ïa kata ka jingïeit kaba smur ïa la ka jong ka jait ka kynja. Dei namar kata ka daw ngi sngewthuh ba balei ngi hiar arsut kum ka jaitbynriew, balei ngi long ka jaitbynriew lane ka jylla kaba duk tam na ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Namar ba ngim shym la ïoh ïa kita ki nongïalam kiba ïohi jngai, ngim shym la ïoh ïa kita ki nongïalam kiba ïeit sngur ïa ka jaitbynriew, ngim shym la ïoh ïa ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah. Dei ma ngi u paidbah uba pynlong nongïalam. Dei ma ngi u paidbah uba jied ïa ki ba kin long kita ki nongmihkhmat. Haba ong nongmihkhmat, kam mut ban ong ba ki dei kita ki nahalor jong ngi, ki dei ki shakri kiba ngi la jied kum ki paidbah. Bad haba u paidbah u jied MLA, u jied MDC ban shakri ïa u paidbah, u da siew da ka tulop kaba biang ïa kita ki shakri. Kam dei ba u phah shakri ei, u da siew da ka tulop kaba biang. Ko ki paidbah baieit, kaei kaba ngi ïohi kaba phylla ka long ba hangne ha ka jylla ka jong ngi, u shakri uba u paidbah u jied u kham 600, u kham 700 ban ïa u kynrad uba jied ïa u. Lada ma ngi ngi don ïa ki pynthor, ngi don ïa ki jaka rep, namar ba ngim lah ban rep marwei, ngim lah shuh ban trei, ngi wad nongbylla, ngi wad nongïarap, bad ngi siew da ka tulop kaba biang ïa ki. Ngi khmih lynti ba wei ba ngi la ïoh ïa u nongbylla, ka jingmih jong ka lyngkha ka jong nga ka dei ban kham bun. Nga dei ban kham lah pynmih bun u khaw, nga dei ban kham lah pynmih bun u jhur. Kata ka dei ka jingkhmih lynti jong kita ki nongai bylla lane kita kiba ai shakri ïa kiwei pat. Bad kum ki nongai bylla, ngi peit kumno kita ki nongbylla jong ngi ki trei. Lada ngi i ba kita ki nongbylla ki jong ngi ki la mih sa tang ka shong jingduma lane thiah sngi, tang shi taïew ngin pyntep noh ïa ki. Ngin ong em, katto la biang, ka bai bylla kaba nga ai ïa phi bad ka kam kaba phi trei kam ïahap, sangeh noh, ngam treh shuh ban ai bylla ïa phi. Hato ngi la ju bishar ïa ki MLA kumba bishar ïa kita ki nongbylla? Kita ki MLA ki jong nga ki jong phi ki dei kum ki nongbylla. Ngi ngi dei kum ki nongbylla 5 snem kiba u paidbah u ai ïa ngi kata ka lad ba ngin shakri. Namar kata ka daw, ha ka jaka ba kin pynlut por ban shakri ïa ngi ki paidbah kiba long ki kynrad, o, ki bun kam keiñ ban pyndap ïa ka pla la jong. Ka don ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Ki kam kontrak, ki kam supply, la khleh hi da ki minister ha kine ki sngi kiba mynta. U minister u dei ruh u contractor PWD. U minister uba bat ïa ka bor u dei ruh uba shna surok rong. Te shano ngin leit ma ngi ki paidbah ki bym donkam? Ki contractor ki duh kam duh jam namar la trei surok hi da ki minister. Ki contractor hapoh PHE kim ïoh kam namar la trei hi ki kam da u minister ba peit ïa ka PHE. O ki paidbah, lada ngim kyndit bynriew mynta ngin sa nang hiar na kane ka kyrdan sha ka kyrdan kaba kham poh shuh shuh. Kan sa poi ka por ngin sa rah syndon da ka pliang ja ha ïing u MLA ban pan ja ban don ja ha ïing. Namar kata ka daw, to ngin ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew ba u la tyngkai ïa kita ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba don ïa ka kyrdan pule kaba biang, kiba nang kiba stad, kiba beit, kiba ïeit bad kiba sheptieng ïa U Blei, ba kim lah ban shu shong ha ïing, hynrei ban mih pyrthei mynta ban ïa kit ban ïa bah ïa ka jaitbynriew da kata ka jingstad, da kata ka jingkitkhlieh ka jong ki lyngba ka Voice of the People Party. O nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la tyngkai ïa i Dr. Ricky A J Syngkon, u nonghikai ha NEHU, uba la biang ka kam ka jam, u briew uba ngi lah ban shaniah, uba khlem pynïasoh bad ka party ban ïoh jingmyntoi, hynrei ban pynmyntoi ïa ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party. Ka party ka la ibit ruh ban pynïeng ïa une u General Secretary jong ngi kum u kyrtong na ka bynta ka MP election. O nga ainguh ïa U Blei ba u la tyngkai ïa u Dr. Batskhem Myrboh uba dei u nongai ktien jong ka party, ki briew kiba wan ban shakri ïa ka jaitbynriew. Dr. Kara Shen, Dr. Lontinus Arthur, Dr. Mangkara Kharkongor, kiba biang la ka kam ka jam, hynrei ki kwah ban ïashim bynta lem ban noh synñiang ïa ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party. Kaei kaban jia lada kine ki ong em, phi ngi ki ngim don por phi. O nga lei kumno hikai NEHU te ka kam ka khia palat. Nga don sa kane ka kam shakri Blei kaba nga la ju leh baroh shi katta ngam lah. Hynrei ngi sngewthuh ba lada ka jaitbynriew ka jot, ka jaitbynriew ka ngam, ki khun samla ki jot ha ka kiad, ki khun samla ki jot ha u drok, kan myntoi aïu ba ngin shakri Blei tang lade marwei? Ka dei ne ym dei? Dei namar kata ngi kwah ban tei ki khun samla, ngi kwah ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ki, ngi kwah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew, ngi kwah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingduk, ngi kwah ban kyntiew ïa ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata kein ka dei ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngi ngin mih pyrthei kum ka Voice of the People Party. Ngi la ong ruh ba ka Voice of the People Party kam dei tang ka seng ba la thaw ban ïaleh election, hynrei ka dei ka seng kaban ïeng na ka bynta u paidbah ha ki por baroh. Bad hadien ba ngi la seng, ngi la trei khlem sangeh, ngi la ïaleh ka election, ngi la jop saw ngut ki MLA. La dep ka election ngi khlem shongthait, ngi dang trei, ngi dang ïakhih, ngi ïakren hapoh assembly. Nangta haba ka sorkar kam pynsngap ha assembly, ngi ïakhih sha surok. Kam dei tang kata, ngi pynher ïa ki shithi man la ka taïew sha ka sorkar. Ki wan kiba trei home guard, ki ud ba peit seh ngi bad ka trei shitom, tang ka shuti ruh ngim ïoh, hynrei ka sorkar ka set tulop ïa ngi da ki hynriew hynñiew bnai. Kum ka party ngi pynher ka shithi sha ka sorkar, ka sorkar ka hap ban pyllait ïa kata ka tulop, ki ai jingtip ïa ngi, ka la long ka jingkyrkhu ïa kine ki bapli. Nangta haba ngi leit sha ki shnong ki thaw, ki ong peit seh ka sorkar kam pyllait shuh te ïa kane ka pisa ba ai tiar ïa ngi kiba trei 100 sngi, ngi pynher da ka shithi bad ka sorkar hadien kumba shi taïew ka la pyllait ïa kata ka pisa hapoh shi taïew bad ka la pyntip ïa ngi. Ka la long ka jingmyntoi ïa ki paidbah. Nangta ruh ngi dei ka seng kabym dei ba kren tang da ka ktien, hynrei ka kam ngi leh. Kaei kaba ngi la kular ïa u paidbah ha ka por election, ngi ong ba lada ki paidbah ha kane ka ri ka jong ngi ki ai ka jingshaniah ïa ngi, ngi ïoh lad ban don ha ka sorkar, ngin pynkylla noh ïa ka bhah thungkam hapdeng jong ngi bad ki Garo. La dep ka election ngi jop tang saw ngut. Kiwei ban leit hangta ban ïasaid ïa ki jingeh jong ngi kum ki paidbah. U ban leit hangta ban wanrah ruh ïa ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Mynta ngi tip baroh baroh shaphang kata ka MLA scheme. Baroh baroh ngi tip ïa kata ka MLA scheme. Kane ka MLA scheme ka dei ka bhah ba ka sorkar ka la mang ïa ki paidbah lyngba u MLA. Man la kawei pa kawei ka constituency ka ïoh ïa kata ka MLA scheme. Kane ka MLA scheme kam dei ka nongmei nongpa jong u MLA, kam dei ka bai seng bai dang jong u MLA, ka dei ka hok ba ka dei ban poi sha ki paidbah nongshong shnong. Ka sorkar kane ka san snem kaba la dep ka la pynkiew ïa kata ka MLA scheme sha ka 1337.5 lak. 1337.5 lak. Kane ka dei ka bhah ba ka sorkar ka la mang ïa kane ka constituency ka jong phi. Ka la mang ïa ka Nongkrem constituency, ka la mang ïa ka Mawlai constituency, ïa ka Nartiang bad ïa baroh ki constituency. La mang mar 1337.5 lak. Hato ngi tip kumno ki MLA jong ngi ki pynmang ïa kata ka bhah ïa u paidbah? Kumno la pynlut ïa kata ka MLA scheme? Bun na pdeng jong ngi ngim tip. Shano ka jah kata ka 1337.5 lak kaba dei ka hok ka jong ki paidbah? Ko ki paidbah ba ïeit, lada ki MLA ha kane ka ri ka jong ngi ki pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme, ym dei shuh ban don ki ïing kiba tap da u phlang, ym dei shuh ban don ki ïing kiba tap da ka tin umphniang sharak. Namar lyngba kata ka bhah lah ban ai ïing baduk ïa ki bym don ïing. Lah ban ai. Naduh mynta ka sngi ka 9 tarik jong u Nailur 2023 ban pynïasoh ïa lade bad kane ka seng ban long kita ki dkhot kiba shitrhem, ba ngin trei shitrhem kum ki nongshong shnong ban wanrah ïa ka jingkylla. Namar ngi la sngewthuh ba kata ka synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ba ngin ïoh ïa kata ka bor synshar kaba la kin ki kam bamsap, ki leh bor, ki leh shiliang bad kumta ter ter. Te kum ka dak jong ka jingmynjur nga kyntu ïa phi baroh kiba wan ne ba phin ïa rah lang ïa ki kti jong phi sha jrong. Rah ïa ki kti jong phi ban pyni ba ngi la mynjur ban pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Bad kum ka dak jong ka jingpynskhem, ka dak jong ka jingsngewthuh ïa ka party, ngin ïa pyrta lang ïa, apsha, apsha, ngan ong sha ma nga. Ngin ïa pyrta lang lai sien bad nga ïa u symbol jong ka party ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang lai sien ha u prah bad hangta ngin sa ai lad pat ïa kine ki nongpynïaid ba kin bteng ïa ka jingpynrung dkhot. Ngin ïa pyrta lang lai sien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te khublei shibun. Khublei shibun ïa ki kyntien slim, ki kyntien khloo bad ki kyntien pynlut kdaw ïa phi. Shisien nga ai khublei ïa i Bah Ardent ba i la ai ki kyntien sneng, ki kyntien kdaw bad ki jingpyni pynkdaw ïa ngi kum ki nongshong shnong ha ka jingïadei bad ki kam nongïalam bad ban jied ïa ki nongïalam jong ngi kiba synshar ïa ka constituency bad ïa ka state jong ngi hi baroh kawei. To, i bynta ïa shah jang ma. Ka dei ka long ka jingkyrpad ïa phi baroh, ïa ki paidbah kiba la don jingmut ban pynïasoh sha ka party. Te ka bai rung dkhot sha ka party khnang ba phin sngewthuh. Namar haba ngi pynrung ïa lade kum ki dkhot ba pura jong ka party, kan don ruh ka jingsngewthuh, ym tang ba phin shu ïa kyrshan. Te ki don ki form ar tylli bad kawei na ka bynta kito ki primary member, Te ka bai rung dkhot ka long 50 tyngka. Te kito kiba kwah ban rung kum ki active member, ka party ka la pynbeit ba ka bai rung dkhot ka long 150 tyngka shi snem. Te ïa kine ki form phin sa ïoh na kane ka jaka ha kaba ki volunteer kin sa ai sha phi bad ïa shim ïa kine ki form, ïa pyndap ïa kine ki form bad ngi da kyrpad ïa phi ha ka por ba phi pyndap ïa kine ki form, ïa kynmaw ruh ban thoh lang bad ïa u number phone. U number phone sngewbha ïa kynmaw ba phin buh khnang ba kan pynsuk. Te ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad ïa ki volunteer ba kin ïarap ban ïa pynpeit lem ha kane ka por ba kin ai ïa ki form sha ki paidbah kiba kwah ban pynrung dkhot. Hadien ba i chairman in pynwai ïa kane ka jingïalang. Te hadien ba la pynwai ïa kane ka jingïalang kan sa don sa ka jingpynrung dkhot. Te sngewbha.